Sasisian pat nagaliang jongi go Good News TV ngi ai khublei baroh ki bapet yang ni program ke jongi bat ngi ai ngu U Blei bu penyo yang ni lat ha ni janmit lingba jong ni program ka bangi ai kyrteng ke jingiakren halor jong ke Koit ke Khiah la ni health talk bat ngi sokmen shibun ha ni por ban yadorn kat lembat ni program yai sister Ibarikha Lyngdoh Sawkmie na ka College of Nursing jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ngi piang subhaya pi kong shakani ka program ka jongi bat ngi aingo U Blei ba ula pela ya pi ba pinyo ban don kat lembat ngi ka program bat ngeit baling ba ni ka jingiakren ka jingiapliu jingmut ka nong ka kyrkhu na ka bynta kitu baroh ki bapet ya ka program ka jongi ti klem da penslam ngi ka phang ya ka ba ngi kren ha ka janmit ka long Shaphang ka suicide prevention lani kata ka jingiada lani ki lat jingiada na ka bynta ki brio ki bomut bandekat yala ka jong ka jingim ti ngini poi bet shakani ka jingkali ka ba ngi don ka ban kali pi kong ka baning kong skwa ban kanang ba kanong ka jingtip ya ki ka pet ya ka program ka jongi ka suicide lani kata ka ba ki brio ki khat no yala ka jong ka jingim ka jong ki Khublei pastor ti habangi kren Shaphang ka suicide kani ka suicide kadai ban haba manor ki ban shim no ela ka jingim lani ki persyang man shim no ela ka jingim ti hagaktin parang karan gini kintin baki uncompleted suicide lani successful suicide takamut kila do no hiro ya kala ka jingim ti niyo imenta kani ka ri ki jongi ru bad haka perthei barokawai kala jilai bha kani ka baki bri ki shim no ela ka jingim ti katkum ki statistics ru man ka sau second haka perthei man ka sau second iwi bri yap na ka shim no ela ka jingim ha ti dengi pet ya ka perthei barokawai pralak ki brio ki klat man usnem de naka na ka bagi shim no ela ka jingim ti wat ha India ru kumba 16.3% out of na shilak ki shim ka jingim tingin pet ba ka megalaya ru takamot kadon hadu 6.9% na ka shilak population bagi shim no ela ka jingim kamot hashisnem hagashisnem ti ka ba kham ki concentrate bha ki ba kham bon bha ni ki ba shim no ela ka jingim ki de karta ka ba khatsan hadu arp khandai snem ti ka long ke ba ni ha bani perkhat bha ke ke ba it's a concern of the health you bangin baka ni ha ban pe kum ngin le bangin prevent na magade ke bangin la ban prevent so ni ha ban pe ya kata to kabamut ba ke kini ke age group jong kini ki brio ki ba you kadi hapren khatsan ba ar kunai snem ka ka ba kidang samla ba kaman ki ba khambun ti kat banang kiu kartaru kinang don kidang kidon ki jong ki problems su kidon ki jong ki you but tamba ka don be in any age group tamba ka khambun ba de hapren kita ki age hapren ki khatsan ba ar kunai snem okay ti sister try ka ikadaw ka ba penlong ki brio bakin persyang ban khat no ela ka jong jing imlani ban shim no ela ka jong jing ki daw try ki ba pila ban yetu kat tu ban ki daw ti ban shim ki daw ban ong ba kani ka daw ba ni ubri la ni kani ka brio ki shim no ela ka jing mdan kanu ka wei ka daw ka de ka jing kelum jong chibun ki daw ti ama kes no alang kala ban long de na ka jingduk jong ka yeng ka sem ka jing kerdu nang ta pade ka jing crow jong ka met shupang bet crow pang crow bet nang ta pade ka de ka la ban de ka jing pat jing pra jong ka yeng ka sem ka jing idei bat ki bahim hasem bat ki perlok pra jor nang ta pade ka imlang ka salang hi berkawai nang ta pade ka don ru ka jing bami okam yo jam nang ta pade don pade ki bala ki haka ki ngop haka kiat bat ki drugs nang ta pade kini ki bayat haka social media ro ka de way ni ki ba penlong ki brio ban shim no ela ka jingim ti nang ta pade ka way pade ka ba kong san ka long ba ka jing pang jong perkhat ti kita ki daw tamba kamdan ka way ka daw kala ban dei lang ka ba ka yesno alang shibon tli ka ban penlong yu brio ban perkhat ba dan lat shu dan jingkren shu
Snobal mdan jingkren men chu ting kabakut kalau mangan shim no era jingim na jong. To haka jing Trai ka jong pi ya ka kam to kuma pila ong mentan kemut mdei tang ka wei ka daw kala ban long shibun ki daw ki wes no lang ki pa long ya u le ne ya ka bakin persang ban khat ya la ka jong ka jingim hatu lara ki briu ki don ka bakum kata ka stage dan ni kata ka kerdan ka bagi kwa ban dekat no la ka jong ka jingim kedon ni empat ki daw ki pa long ki bikin wat jing arab la ni hatu ki la ju don ni em ka jing persang pat ban wat ya ka jing arab na ka benta Kidon kiba la juwat e jing arab kidon pede pi haka khamtam haka ni ka society juni kadang don haka jing event ki jing pet ben ti ka e bha bangin mon shakmat ban ong ngadon ka jing mut ban shim no e la ka jing em ngajonga tingan le kum no yarap si enga ti ladang ipang kemen ladang isu kamangin le shi do to nga su kedai kalang ta tin re ladang nga ong bang kwa ban shim no e la jing em la jong pede ngan lech man mare no nga kwa shim no e la jing em la jong ka long ka ba e bha kamut ki don shibun ki daw ki papenlong ki brio bakim kimwat ya ka jing yarap ho ti ka baning kong kalong ka e bha bangan banya thu ya ka e ka bang what I'm going through ka e ka bang ya lingba ka e bha kin sngo thu ne me ka ta ka jing ya lingba jonga ti kadon ka la da ki lech ki suppose ki lech ki hospital ro ta kamot kin kum khat ni tip kin pet yo ki pet ben nga ki nyu ben nga kam ta ti ka e bha ba kadang don ka stigma haka society jong ta kadang ni hab ban mi no na ka jing berkhat ka ba long narrow bangin ni ban long broad no ban berkhat lem ban yarap ban yo ban lend a hand ban reach out ken on kanam ban nama it's preventable kalang ka de e bala ban banyara banyada banumja ti ladang ni reach out that means nila man yada to kata ka di ka way ni ki daw ka ba penlong ba let's say ba ka suicide rate kan bon long ba ki briu ki dang shap tiang ban wat di ka jing rap bat kim not ban wan shakmat ban wat di ka jing rap ka ba penlong ko ma pi ong mene every 40 second i don't way ban khat ya la ka jong ka jingim ka long ke ek ka ba let's say ka ban long kum ka jing maham yang ni long bangin yo i kita ki ek mo ti shubu menta lara ki don ki briu ki ba let's say mo ki ba don ya ka bakum kata ka jingmun ki ba don ni ka bakum kata ka jing mu kala ban long na ka no ka daw try ki warning signs la ni ki ngila banong no kita ki dak kishin ki ba long kum ka jing maham kanang bang ngila ban itu obi ni don ya ka bakum kata ka jingmun kanang ba ngila ban yarap ki la ni la ngim la ban yarap lu ngila ban wat ki jing yarap na ka benta jong ki try ki kanong ka jing yarap let's say yang ni halarang yo i ka bakum kita ki brio bang ngila ban yarap ki kita ki warning signs kani ban shim no ela ga jing em ne ga de ka e ka ba kam de ka ba ringkhat kadi ke e ka ba la kila rai da ka ba kila da plan kam de kan san ka ba shuan ja ti kila ban perkhat bhai kila kan klinti kumnu bakin nama ba pi kede ke jing shem pop ke jong ki jing shem small jin jar ke jong ki jong ta jing im ke jong ki baki kila ada plan bha kumno bakin shim no ke jing im ban lat nyok na kita ki e baro ti ni te ba ban ong ban shim no ke jing im ngrik pop mo store ti henry ke ta ka jing jin jar man sim ke jong ki pede ke ta ka jing shem lanot ke jong ki galong hadu kata ba kim sngo ki ong kala biang kan ni ngam sngo la sho man ngam la sho ban carry on ni kata jing em ti ban le chini rum long ban kren ban rum long ti msudon la sho ti kini ki ta ki warning signs ki bangila ban yu i kini galong ba ki la ban kren chpang jing yap ben yo ni nga tingam sngo kwa em sho phi ni nga te la so kwa yap no ngam sudon jing kren ben sho kin ong mi ta ki tien ti dan bade ki ba tho e tho ki poetry ni tho ki jing tho ki ba chpang jing yap ben ha nang ta bade ki ba ki sngo ba ki long trapped
long trapped haka jingim ke jongki hoi nang ta pade ki sngo bam tan jingkren men shu bande ki bahayeng rum long ban le ki parlok rum long ban le ki society rum long shaka balang rum long so kim so don la chnu shnoro tie ki le kum ki le kum no ki persang ban nom ya keren than shu ki bahayeng ki persang ban isolate na ele jong so ki isolate na ele jong na ki parlok na ki bahayeng masem na ka society hi ban na ka balang ki isolate na ele jong tie don pede ki la sam nang sam no ki jing don jing em jong ki ru tie kita ge de ki don pede ki ba judi kiat ki ba judi drugs pede ki kerni shu kata ka jing di ki jong ki kanam bakin penjat sendan ke jing em kanam bakin kinyap sendan no ha ti ni iru ba karukom thia ka jong kiru kala pher teng usually kin kila ban thia khat arbaji ki nyo prabaji ti hak ta ka por de ba kila don kita ki science ben kila pher ka rukom thia jong ki bro maybe kila kham thia ka loi kanang ba kin yo ban le ka act pede maybe early in the morning around 3 a.m. Nyok hino long tak. So kita hi gede ki warning signs ki pengla manyui. Ngatrai kanong ru ka jingi kai yangi ba lara kidon ki bakum kita ki bangi kendo. Namar teng ngi shim lara ngabu aktin ngi shim lightly bahala ngim da shim Khiah lara ngi osngob ki brio ki kren ka jingiap mo ngakwa ban yap no ngam kwa ban im shu lani kum kita ki ke long kita ru ki de ki bangi ngin haban perkhat ban ngin haban shim Khiah ban persang to lara ngi yo kum kita ki warning signs lani kum kita ki dak ki shin ki ba long ka jing maham ki ipat ki lat jingrap ki bangi la ban yarap ya ki long shbu matang la yo sngo ye bai kran bon sin Shaphang ke jingiap la se la yo iru kata kerkom thia kerkom dem kerkom penkerpang ke jong bim kwa shu ban ye mix bat ki bahayeng sem trai ke kalat jingrap ke bangirap na ke benta jong kitu ti ladangi kilat ban yarap hi lang ladadan ban mo ba ong yang bani ngam su kwa em shu kidan fi ngi bang ye kendu ki ba ong ni ngat ngam su kwa shu ban em ngate nganum im shu re ngan sayap no takamut nilai kum ngi kli ong phi beli phi ong kom ta ti phi beli phi ko ban yap no ke ko penlong phi ba phi berkhat ban yap no ti kin thu ingi ti phi mut ban penyap kum no phi penyap la da kam pat de ka por phi ban yap ti kin thu kin ong bangi nginde da kom ta ti that means kata itself ngi la yo ban yarap ti kata ka jingkren ngi jong ki ba ki yo ban ventilate paderu ka penlong ki ba kin berkhat arsin yang kata ka jing khmu jong ki ba kin shimel ka jing em ha ti ki buan pade ki ban nom la ban berkhat ban le kom ta pade ti da phi lap kom kita pade ngila ban ong bakin let no shi counselors ne bakin kinyo jingarap ni counselors ki balang shi ki pastor ti the concern kalong ba khap ya ilang te khap ya ilang ban ne ki counselors think ki counselors kila ban ki balang mental ki pun ki balang ki bala bu ki counselors ti sometimes bila larang adi na kabalang na kanong no kabalang bangan le ti counselor au nganum long free na mablay ba in itu bahaya nga ti ngan snow don iti jing snow ba ani kin setip lut kedai ti nganum kwa ti ka ngila ban le shakanu no kabalang ro ti ngila ban le gamenta kadon ka sun care ti ngila ban le shatai ro means kidan ki counselor shatai ro ki bang la ban yaram ti together baki counselors ngila ban ya pan ka jingarap ni ki pastoro nama bakidan ki ba trained ya ki counseling and all ti kila ban yarap ti together da pila isha san care try kila ban ai jingarap ip in counseling at the same time kila ban ip ke kida wairo ba pinyo bandi ti da pi ka yo ta ka jingarap kila ban le du ki pastor ki balang jam pi ban yo ban ka support ke jong ka balang ro then ngila ban ka ying kesem ro that means ka ying kesem le ke de ka kong san ba kan support iki hoi ma di sin ba pila yo hi ka support jong ka ying kesem ta kamut pi yo men sem hoi
ti nang ta pa dia ka bat ka imlang kasalang ti to kindiat ngesukwa ban bu kililong ha kabayadai bat kitu ki brio lesi ki ba kloi ban pen pau mo long ki ba kloi ban pen pau ki ong ki thu shubu ki ong kwa ban khat no kwa ban yap no lesi ka khamsuk ing bangin rap yaki namar bangi yo ban kelino lesi kalong kum ba pi ong ne ban pen berkhat bang ki arsian kum nungan khat ya la jong jingim ngan shim la jong jingim henry ya kitu ki brio pat ki bang issue i tang ya kini ki science ti kamut ngin hab ban intervene mangi mo kamut ngin hab ban intervene mangi kamut ngin hab ban tuklar no mangi kamut tuklar no ti bat bangin ong yaki ban wa de ke jingirap kala kalong ni ki counselor ban ki ki to kindian ngus kwa ban bu i ke jingkeli ha ka be dei pat bat kitu ki kum ki to yaki ki be ngatrai ki bahaya ngasem ru kadang suk yaki bikin support she iwe jingkeli ngus kwa ban bu nam ta kini ki drug addict dan ni ki alcoholic mo ki badan ni ke suicidal thought suicidal tendency kumnu kum ki bahaya ngilak bani rap yaki la ki don ni kum kata ka jimut namal lesi ki ki khot jong yeng to ngi su thu ki problem mo kala belong ka problem ha relationship ka jong ki ka jinga dei ka jong ki te ka suk ingi bangin support yaki re yaki tu ki brio ki ba kerni yaki ni ki jing di bat ki ba lesi ki don ka ba kum kata ka jing perkhat kum ki bahaya ngilak bani rap yaki ban ong la ba pinum banyarap yaki ni ngim num la ban syukren yaki banyarap yaki ka ba nama pi na pila kerni jing melian ban bethat te kala mo ti ka ba hatam ka nong ba pin det be chiki hospital means kumchasan care ti kibun ki patients ki ba wan chatai ki ba la kerni bha ki jing melian ki jing di drugs jing di kiat ti kinawan chatai pat kiyo ki jing ram pi ka jing rap hang tai kam dei ba ong ba just one angle ban ong ba okay tang ki dawai henry other areas also counseling nang ta ki community sessions ki bagi dan kaya rap ba kan divert e ka main pi kini ki badi drugs di kiat ni ki ba ki perkhat be tang ye ka tahi mla ati ban perkhat nginum ong tang ka drugs bagi kiat ada perkhat ki babam kwai na dam yo kwai tang mo ki asang so kin kwa bet ki di ban yo bet ti like to kwai ti it's not so harmful the people kat pada ya kitu ki badi drugs but badi kiat tangmot ya kiru ka ba kin perkat bet tang ya kata ya ka kiat badi ki drugs ti haban airu ya ka kini diversional therapies tangmot through community sessions pada ki la yo ban divert ban ya ta energy jungki la yo ban divert no kita kana ban yarap pada kan kamut ba kum ki bahaya ngasem ru la rakidon ki ba kum kita ki ba la kerni ya kini ki jing di bat ki ba don ya ka ba kum kata ka jingmut ban commit suicide dan ni ban shim no ira ka jong jing ba kim di ban sole rai mo long kum ki bahaya ngasem kim di ban sole rai ban wat ya ka jing ram la si kan long ka jing ram la ka benta ban ya da ya kitu ki kun dan ni ki bahaya ngasem joki na ka ni ka jing pang ka jing shitom ti kidang dan sibun ki ba ngidon ban kren kham tam halor jong ni ka phang enrei ka por ka numsha yangi but enrei ni smotenat ya ka por ka ba I sister ila ai na ka benta jongi ka good news tv ban kren halor jong ni ka phang but khadu eng skwa ban bu ifi ka jingkli ka khubor ni ka message ka ba pi don ban ai la ka long shekitu ki ba don ya ka ba kum kata ka jingmut jing berkhat ka jong ki ban shim no ya la ka jong ka jingim man khat no ya la ka jong ka jingim ka message ka jong pi ki la ni lara ka message ru ikiti ki bahaya ngasem lesi ki ba don ki ba kum kita ki ba don ya ka ba kum kata ka jingmut jing berkat jong ki ti ka ba kwa ban ong long tang bangin kin ma ba every attempt is a cry for help so kila man don bun the league attempt ti in those attempts ki persyang ban ya yo jingarap ti ki kwa attention jong ki ba yarap ti nga ngadon kam jingarap ti nyidi ban kita bat nyidi ban yarap nyidi ban nyu ben ken ti ladadon menu ki ba don hapadeng jong kita ki don kita ki jingmut jing perkhat ru ki di ban kloi ki ban wan mo bangin yo ban yarap kan ma kimlong marwei ki bon ki besngo thu ki bon ki ba perkhat na menta jong ki ban yarap kumnu bangin la ban yarap ban pelat ki na kata ki jingmut jing perkhat ban ai kata ka hope mo kata ka you can hoi ke jingkermen ki kan ti ki bon ki ba kloi ban yarap kan kimlong marwei ti ladadan menu ro like kila kan ban reach kila ban wan kan ban
Tiki do ka number jong usan kero kadan ti try ngin sa flash je kata number nyo ban bakin yo ban phone bakin yo ban yo jingarap tiki la ban wan hang ni ro mo pastor kidan de counseling nam taki counseling mo to khublei shibon sister na ka benta ki jingmut ki jong phi but kumala ong nadu ka sedang ke jong ke jingiakren ki don shibun ki dau ki ba penlong ki brio ban poi sya ni ka benta khamtam ka bakin perkhat ban khat no ila ke jong ke jingim ka we ni kita ka long ke jing ban khiah ke jingmut jing perkhat ke jong ki naman ki jing ke jingele ki ba ki kendu ke jingim jong ki but kumba ni ki don kilat jingiarap Sun Care Hospital kumala ong ila ban let ngin sa ai ki phone number but kumju ru ka counseling center jong ka jinga Kynthei K.J.P Synod Sepngi ki bangi ju ai na ka por ye ki number phone ju ki counselor fila ban wat ye ka jinga rap ye kren bat ki la rafidon ka jing khiah ke jing bot jing berkhat ke jong ki jing berkhat ban dekat no ya la ka jong ka jing im ke jong pi wadum sole ran wat ye ka jing rap bat ngi kloi ban rap na ka benta jong pi but ke ba pi share ke ba pi thu angi lani ki counselor ki jongi but kata kalong confidential but ni kloi ban rap na ka benta jong pi lar fidan ya ka no ka jing kwa ya ka jing rap ba pin laj na ka bakum kata ka jing mut jing berkhat ka ba pimut ban dekat no ya la ka jong ka jing but khat du ngakwa ban pen kan mau ngaju small tenat ban pen kan mau yi ni kentien kam tam bang selok ki brio ki badan pen ki jing le jong ka jing im ngaju ong haman ba pi sngo ya la di pidan pen ka jing no men sim ngaju ong push lani pray until something happened namar hagajing shem ga jonga ngayo hagajing lap ka jonga ngai iba ga jingduwai hi kalong ka bor ka bala ban pen stingi ki jingmut jing berkhat kalong ka bor ka bala ban pen stingi ki jingkit ki bakia ki jong phi but haganugo no ga jing ka ba phi kan do pray until something happened duai hadu ba ke kan don ga jing ja ga jing im ga jong phi kala banong phi yo i ga jing ram kala banong phi pinyo mat i ga jing suk ka jong blei ga jing im jong phi pedeng ju ki jing but ki jing le ki ba phi mat ga jing im te sa sien sister ko blei shibo ni ga por ga jong phi but ngeit ba ke ni ga jing kren ke ni ga jing pliu jing mut kan long ni ga jing kyrkhu na menta kitu baroh ki pa pe ye ni program ke jongi te ban pen kot ye ni program ngin bu ti ho blei ha ke jing duai Ablay buk pa jungi bah beneng sa sien pat ngi wan ban aingu ya me na margani ko por ka bamla pinyo na ka benta jongi ha ka bangi yo ban ye kren ban ye pliu jingmut kam tam halor jong ka kot ka khia bat kerpang e akini ga sngi bangi ne kren halor jong ni ka phang kum nu ban ye da na ka benta kitu ki ba don ka jing thu ka jingmut ya ka ban shim no ya la ka jong ka jingim ka jong ki ngeit ku ken rat ba ye ba kini ka jingiakren wala ka long ka lingkot ko try ba in re ka long ka jingkru na ka benta kitu baroh ki ba pet ya ka program ke jongi bat ngait kan long ka lat jingiada ya kiru ya kitu ki badan ke jingtmu ya ka ba kin shim ya la ka jong ke jingim na ka no ko ka daw ka ba ki shem ki kendu a ke jingim ke jong ki rap ku try be in na ka mtai sister bring ki kam ki ba bon ke bidan pendep kam tam ka college of nursing jong ka hospital ke jongi ngi duai ka ba me menang don kat le bat i ka kam ka jing tray ke jong i bat kam tam ru ku try be ngi duai ya ka ba menang kyrkhu ru ya kitu ki min sim ki ba kodor ki bi ban pet ya ni ka program ke jongi bat la don pring jongki ki badan ni ka bakum ka ni ka jingtmu ya rap iki ko kan rat bit kershan bor iki ko try bit bakila ban yo iki jing jom ha ki jingele ki jongki baroh bakin yo mat iki jing sting ni ki jingkit ki bakia ki jongki ni aingo ya met try na man tip ba melong blei ubsngap ubsngo bar besha skor ki jingduwai ki jongi na bakini ka pan ka kyrteng ki jom try but unong pen im jong U Jisu Khrist ulong ju menementaj ki ataba ki bam jukut ru amen